ya kane ka jing ai jing mut ka junga ngam tip ka network ka thut ne am lamar la dalamit kumne am dale live stream ka juthut ba chane sa sinong jungi lamar mentang adon sa sinong takadaw ka network ka juthut ba ti kermen ba ka network kan lo ka network ka thut ngabitar tingi ya kine ki company a network bale ki by recharge tangba ya ka kam ka kipat kim ai kata ka jing sakri ko ba sebenhe tang ka by recharge ngabitar ba ya kine ki company a network nakaleng ka jonga lada kalong silong kumne lada ka network ka thut ba khamtam hakinong kendong nga kentu ya phi ki pardo personam ki jongi ki badai ki broadcast engineer sobha ban thau da ki network la jong deban boycott no ya kine ki network ki bawan na bar deban boycott no ya kine ki Airtel kine ki Jio nomor balai ba ka juthut ba ka network mane mustap ka kren ya ka live stream nre kamlong ka thut ka blur bat kam yo sngo ka sur ka thut ba ka network kham tam hakinong kondong bitar ya dingle ne ki company network mar ba ki penhe ya ka by recharge nta ka rem ha kadang mi kisni dang kiu ka by recharge kadba ka jing ai kata ka jing sakri ka jong kito ki company network kim ai kata ka jing sakri ka biang ya kinong penankam network kumta mangi ki ba ngilut kai tang ka by recharge bunsin ngilut kai tang ka by recharge tade ka Jio layam ka Jio company lay te kada maham de tang su lalut balance ka ong recharge na lada fu recharge ngin penduk no yone sukat bi bisa jong ta te lada fi yang ate fi nga ong bet lada penduk haba fi ai kata kan dia na dua kambiang de no recharge lada ngi recharge kamban penang te atau kam sepe bisa ngi naga ai thar thame kuma kimnu kan disable ya usim kad junga lada ki disable phi kasion ka pen phi nganale duwe sum kad badon ki wong telas ngagi kat siang jong ka pati ada dua nang mangi ba ngin boycott no ya ki Airtel kini yo kini ki BSNL ngin boycott no ma bakim ai kata ka jing sakri ko bhan nakam ta jongi kin nong penan kam network te perlok nakaleng ka jonga haba ngayu i ya ka jinglong man ajuni hagis nga singok thang hadu kata ngana sok thang nama bak nongya dijungi palat ya ki padba jong kane ka jala khamtam yang i khasi kane ka sarkar hapo ka jelam jung kurasang ma madu preston usno bhalang dahar kila nyon ben chapa palat yang i ki khasi kum kato ka jinga khi ha lumpung deng kum kato ka jinga khi nakam ta lumpung deng mudong balai ka sarkar ka kuman kumne balai ka ngabjar kam ai kata ka jubab ka basai nakam ta kito kinong ya mentalai habang apet ya kato ka khubor balara no ya uto HB nong lang sha woodland namar ba kajing stom kajung kalajur na civil hospital silong lara no ya u HB nong lang sha woodland namar ba kajing stom jong HB nong lang kalajur nakaleng kajunga ngas ngau pangnut nga sok thang ka mesim baki pardo personam jungi ki haban satngan kin face ya kane ka problem tang nakam ta ka jing
le don bor tang nakam taka jing le bom khin snap jong ka sarkar tena kaliang jong ka Green Test Foundation karai bet lada basat kan ningkong la su ban sat kan kum takin sabuteng sa daki we kin yat line by line bet te nakaliang ka jonga de nga sngau khie ngam sngau hun ba phin ya sat kan namar kalong ba phi pen jot phi pen tulot ka kamera phat la de nga kentu ya phi ka Green Test Foundation sob haban lum da ka jalang khnang ba mangi ki pat ba ngin kersan ngin tur be du pat ba omde ba phin sat than tang ma phi omde ban sat than ngide ban bam kadang be ngide ban khlan ka bat lum da ka jalang ngin join lang mangi ki pat ba ro lek sa sekretariat ngin pen bet kuma pen Manipur phimde ban sat than ban pen tulot ka mereka phat la de ban pen yo pang ya la de rei ban sai pat ba lum da ka jalang khnang ba mangi ki pat ba ngin yo attention bat ngina join lang bat ka jia khi ka jumpi ngin tur sundon sa sekretariat ngin tur sundon ngin dawa ban pen klaim ya ka sarkar ngin dawa ban pen klaim kini ki he sarkar ngin lebet kum ha Manipur kum ha Bangladesh kum ha Nepal nakaleng ka jonga ngasode ya ka to ka jingong jongu to ba petar lawai de utu rang ba sinong jong ka morang kenang ne jong ka ai uong ba dan kam ban lum da ka jalang ula kentu ya ka Green Test Foundation ba ka de ban lum da ka jalang ban wat attention na kipat ba bat de ban lectur be chadu sekretariat lada ka sarkar kanam khin snap kanam snap ya ka jing sang song sak thangan jong kito ki samla ka Green Test Foundation nakaleng ka jonga nga singode ya ka to ka jingong jong petar lawai deban lum be da ka jalang ken lum da ka jalang pensai penso thu kipat ba lada kipat ba kilayu attention ngin tur be du pat ba om dan kam ban sat khan namar lada ngi sat khan kamut ni pen tulot kai ka mereka phat de ni pen yo pang kai la de kumta ngimla su ban ya khun persya berkinong sun haba ngila tulot te dan kam bangin bam bha kat bala haba ngidang im hang ne slapar thei rei ngin le bet da ngin le bet da ka kam ka bating e ngin le ting e bet lada ka sarkar kanam snap ya ka jing dawa jing ipat ba lada ka sarkar ka le meng ka le don bor bat kanam snap ya ka jing dawa jing ipat ba ngin pen kuma pen ha Manipur ngin pen kuma pen ha Bangladesh ngin pen kuma pen ha Nepal mangi kipat ba ngide kinong thau ya ka sarkar de mangi kipat ba kipat thau ya ka sarkar lada de mangi kipat ba mapi ki he sarkar phinam syong ha ka to ka suki kumta lada phim sngap ya ka jing dawa jong kipat ba kumta mangi kipat ba ngidon ya ka bor ngin le bet kumbale ha Manipur ha Bangladesh bat ha Nepal phimla bale mangi kipat ba ngidon ya ka bor kumta nakaleng ka jonga nga kentu ya phi ki nongkit kam jong ka Green Test Foundation sob haban lum na ka jingalang pat ba pensai ya ki pat ba saphang ki but arsap ki but po jong ka sarkar MDA ba kamut ban sna da kita ki 5-star hotel da kita ki spa kita ki khamet kita ke jakayale kentrit ki jakayale khusbi ki jakayale ayu sababan pensai pat ba khnang ma phinyo attention na ki pat ba lada ki pat ba kilayo attention lada ki pat ba kila sothu kumta omnan kam ban sat thangan rengin mi bedo pat ba ngin le kumale ha Bangladesh ha Nepal bat ha Manipur kata ka de ka jing ajimut ka junga
Nakalian ka jonga ngam kwa ban manra ya kata ka jinga musnam. Lait no tang adalah palat mo. Ngam kwa ban manra ya ka jinga musnam. Kad badang la ngakwa ban tem ya kata ka jinga musnam. Henrei adalah palat lada ka sorkar kam snap. Ngimban se ngihap ban manra ada ka violence. Ngihap ban manra ada ka violence lada ka sorkar kanam snap. Ban sule mapi kad bamuan. Kamlong ka badai. Kamlong ka badai namar day mangikipat ba ki bafome ka government. Nakalian ka jonga ngawong bakare baro kade ka jing bakla jungi ba haka election MLA jong usnam arjar pulai. De ka jing bakla jur ka jungi pat ba. Lemda de ka jing bakla jur ka jungi pat ba. Kanam long kanami ka kenrum kenram kumami imta. Nre kane baro kade ka jing bakla jur ka jungi pat ba. Ya habang ila bakla banjir ki nomi kmate. Menta kawan ka kenrum kenram. Kawan ka jing yengi. De nakalian ka jungi pat ba. Nginya kerpat ya ka sorkar bakan sngap biya ki jindawa ki jungi. Nginami daw pat ba. Nakalian ka junga ngakwa ya ki nongelam jong ka Green Test Foundation lum da ka jingalang bat jawer ki pat ba banami renti banami bedo pat ba ban ya persya ya kine ki jingtmu jong ka sorkar. Deban persya be kine ki jingtmu snu jong ka sorkar. Lum da ka jingalang pat ba. Khnang baki pat ba kin seothuk gen lada mapi ki nongwat RTI lada mapi ki nongkit kam juga Green Test Foundation fi pensai si pat ba. Dan kam swa ban pensai ki pat ba. Kataka socialization lada ka campaign. Ai swa da ka jing pensai pat ba. Lum lang hi pat ba. Kat ki bala ban poi lum bejik pat ba. Lada ki pat ba kila yo attention na pi. Lada ka sorkar kanom sngap ya ka jingdawa jong pi. Nginami bedo pat ba ngin pen umbet kum ha Manipur kum ha Bangladesh kum ha Nepal. Nginamap namar day mangikipat ba kibat hawe ka sorkar. Lada day mangikipat ba pinomyo ban syong hakato kaski. Haka demokrasi ban sule diktator tang kato kadengut ban sule donbor daki kendiat ngut ki babun depi kanamlong. Haka demokrasi pinomla ban negumta. Lada pil kwa ban kontrol tama pi ki basyong kaski. Kabamut pila penken ya ka demokrasi. Haba pi tawe gino ki an. Haba pi pentrekam ya gino ki an. Pi deban pentrekam ringkat kajing menjur jung patba. Lada upatba upersa pinomla ban pentrekam ya kano ka an. Kumta pi deban sengap ya ka sur jung patba. Pi deban sengap ya ka public opinion. Lada pim sengap ya ka sur jung patba ya ka jing ya monlang jung patba. Pinomla ban pentrekam jubor. Lada pi pentrekam jubor lada upatba uyakhi upersa udon de ka hok. Haba pimle de kat kum ka jing kwa jung patba. Kumta mangi ki patba ngideban start ngideban long kita ki bro ki basampang. Nakaliang ka jonga kumangal ong mene nga ong ba ngam kwa ban wanra ka jing umsnam hang ne jala jungi. Kat barang la ngakwa bantem ya ka jing umsnam. Kata kadei ka jing kwa ka jonga. Ningkong ngakwa bantem ya ka jing umsnam. Lada ka sorkar kanam sngap. Haga jing bo manse ngi haban wanra ya ka violence lane ka umsnam. Haga jing bo manse tapi pada ka sorkar lale dan berpelat. Pada ka sorkar ka lale yagi kam arsap yagi kam snew kiba persya ya ki jingkwa jung patba. Kumta mangi ki patba tapi ngiman se ni haban warna ya ka violence. Kumta mangi ki patba ngideban long ki bro ki basampang. Habangi im hagane ka juksai. Sulong ba umtip u Donald Trump ba Netanyahu ba kini ki nong sensar hang ne meklaya
kini ki kona sangma ki Preston Tensong ki Bahlang Dahar kini ki minister sarkar MDA baki long kumne lada utip Donald Trump badu Netanyahu tapi wan hertma kumba hertma ya ke Iran pi balai Donald Trump badu Netanyahu ki hertma ki Iran kadau ka paningkong kadai ka jingyon ben ka jing knyat ben jong ka Iran ya ki pajba no Iran ka sarkar Iran kala knyat ben kala penstom ben kala lek don bor ki pajba no Iran ningkong kadon ka jing hiar kayo ka kuat ha Iran kadon kata ka jing bamsap ka korupsian ka bajur ha Iran te ki pajba kiami syakmat ken kiami ban yakhi persa ya ka sarkar ban penklem no ya ka sarkar ki pajba ki kwa ban penklem no ya ka sarkar Iran te hadin bagi pajba kilayakhi kilami surok bandawa penklem no ya ka sarkar Iran kala le da kabor kala siat yap kala sedin pasti ya ki pajba no yakhi kam khen wadla ki de ki kenthelen ki senrang lane ki khnaru gino ki bayakhi persa ya ka sarkar Iran ka le da kabor ka penyap ka siat yap ka sedin pasti dena kane kadau ba Donald Trump usabitar but ulayawer ya Netanyahu prime minister juga Israel ba unya dan mentalang ban hertma ya ka Iran te ka Israel ka long pa ka nong sun jong ka Iran te ka Iran ba ka Israel ka ya long nong sun pa te hadin ba Donald Trump ulayawer ya ka Israel tapi ka Israel ka ya bet ban hertma ya ka Iran kata bro kadeka jingyon ben ka sarkar Iran ya ki pajba dena kane kadao ba Donald Trump usa bitar usa lek hertma ya ka Iran kadena kane kadao ken te lada Donald Trump bad Netanyahu utibak kora sangma madu Preston Bahlang Dahar kilong kumnem ki nyon ben ya ki pajba ki kwa ban wanra ya ki kendram hangne hajala mekhlia lada utip Donald Trump badu Benjamin Netanyahu tapi ken hertma ken khrwaj bet namar kine kidegi nong sensar ki ba biang bha kabut haba Donald Trump ule hertma kano kari upunan kam dia ka but ke jungu upunan kam ya kata kajing sampang kajung umdai ba sule hertma kuma nrai upunan kam ya ka trek kajung lada usno yonong kamu le hertma bet kawe gadai artat ka jingkwa yonong zaina kane kada bau le hertma tangsu yo daw tok Donald Trump fi uno map betkum bau kem yotu presiden jongga Venezuela ro usu kem bet ka operation kadai tang ngasngo tang hisngi ka operation layu ban kem yotu presiden jongga Venezuela te menta ka target jong kari Amerika kalong saya ka Iran kawe kalong nomor baka Iran kala le dan buar pelat ya ki pajba ki bayakhi persa ya ka sarkar Iran batun klaim na ka sarkar Iran ka sarkar Iran kala le dan buar kala penyap ya ki pajba no yakhi tena kane kada Donald Trump bula bitar bat kawe kalong ba ukwa ban kontrol ya ka Iran lada uyo ya kalat ken mentale Donald Trump bitar tingi namar ba ka Iran kala khang no ya katoka Strait of Hormuz katoka jakade ka jaka ya ki jahat jong kiri ka perthai ki ya tingba ya katoka Strait of Hormuz jong kari Iran kari Iran ka kamtrai ya katoka Strait of Hormuz ha Middle East te namar ka Iran kala khang no ya katoka Strait of Hormuz takadau Donald Trump la bitar tingi namar lada kwa ban yat hakato ka Strait of Hormuz ban ya khai pateng bat kiwe kiri ban ada kam bat kiwe kiri ru ki jahat jong ka US kinamla su ban yat namar ba ka Iran kala khang ya kato ka Strait of Hormuz te dena ka
takadau ba Donald Trump hadu menta umpat yasuk berka Iran hoat kaladon katoka jing yakren ha Islamabad dei ha Pakistan kaladon katoka jing yakren ha Pakistan ban yasuk no hapreng kari Amerika ka Israel bat ka Iran badon no ka yasuk hendrei nakaliang jong katoka jing yakren kala pulom ka klem seiso te menta kadang don katma ha Middle East kadang don katma ha Middle East menta kampat kut hoat kiladon kita ki yakren nakalian juga Iran kalau ong ba kan sa plino e katoka Strait of Hormuz hendrei nakalian utrom la aida ora ki babun kam tipsu kan jagumno te nga suong kumne ba kine ki nong sensar la kidei nangne na jalajungi hadu kiwe kiriru kine ki nong sensar bursen ki nong sensar hagini kisni ba mentah kidei ki nong sensar ki ba arsap ki nong sensar ki ba kwa banyo jimento yala desimet kim perkhat ya kata ka jing sakta ya ka jing e jong ki padba pet kum hane jalajungi ru ken kine ki kerum keram baro kidei ki jingle jong ki nong sensar khamta menta hagane ga jing long chief minister kura sangmale te phi sibun ki kerum kenram sibun ki jing dawa jong ki pajba kumno ban pentrekam kumno ban le katkum ka jing dawa jong ki pajba hendrei kane ka sarkar MDA bunsin kampen hun ya ki jing dawa jong ki pajba bun ki kini ki isu kini ki jingkwa jong ki pajba kidang long pending kidang sateng kimpat longkam hagane ga sarkar MDA nadu ka MDA 1 temta ka MDA 2 kaktin khasi jongi kampat rung haka ichedo KLP rung empat yo nadu menong ila dawai kaktin khasi nadu menong ila dawai KLP nrei ngimpat yo kane baro kade ka jing lemeng kane baro kade ka jingle arsap ka jingle butpo jong kane ka sarkar MDA ladangi ailat si ailat ya kane ka sarkar ban sensar hau ar hajar arupra kumta kane ka jela jungi ngasuong kalayap lupa ladangi kwa bandang kentiu ya kane ka jela jungi gide ban penkelan ka sarkar ngimde ban ailat sa ya kaju si kaju ka sarkar namar ladangi ailat sa kaju si kaju kin le kat mamon kin le mon ladangi ailat ya kaju si kaju ngilade ban penkelano ya ka sarkar mangi pajbang idon ka bor ka bakhraw te khamta maka por thebut ngidon ka ya ka bor ka bakhraw kumta ngidei ban exercise hakatakar kom ka bedai ya ka but ka jingi ngimdai ban ngop haki tengkah plie kumbang ngop u Judas Iskariot u lebih jaki sebai rupa yaki tengkah plie kumta ula dino yala ujung kenrat udino yala ujung kenrat tang dai kisbai rupa kwa ya kisbai rupa udino yala ujung kenrat ya ubreu bahok kumta kalong ru yangi ngiru lada ngim i jaga benreu tanangi bi cekineki nong penbi yakineki politician arsap kineki politician buttu ladangi tre eka pisa ka jengki kamu ngiladel pa kita ki Judas ngiladino ya ka hok ya ka jingsha haki rebut po haki ru arsap ngimdai ban long kum ki Judas ngimdai ban long Judas dai tangu Judas ken uba bit ya ka tengkah peli ya ka sebai rupa ya ka pisa nrela dai ubro bayat haka hok bat haka jingsha tapi unam tre pisa lada pi pen kebum makanar unam tre uyaj bet jaka hok per jingsha bat lada don baru kumutau bro bayat bet
caka hok berka jingsha kumta kine ki jingsneu kinom don hagane ga jala ka jingi kirusneu kin shifting kinom yolat ban wanra kata ka jingsneu ban pensos ir ya kane ga jala ka jingi de ka jing biet ka jingi pat ba hi ngakano bet ya phi ki pat ba ya ngaru kumju de ka jing biet ka jonga ka jong phi hi ba kine kinong sensar ki ba arsap kine kinong elam ki ba arsap jong kane ka jala ka jingi sayo ban lekat bomon ten nadu menta lingba kine ki jingkran ki jonga kilong kum ka awareness program lane kum ka campaign watla ngam campaign haki public platform ru watla nga campaign haying ru re ki jingkran ki jonga kilong kum ki jing ai jing kai kum ki campaign lane kum ki socialization ban pensai se phigi pat ba phide ban sotu nakaleng ka jonga ngam kwa ban wanra direct daga violence lane daga taga jinge usnam kaba kongsan kade ka socialization de ban sotu swai ki pat ba lada ki pat ba kila sotu lada ki pat ba kila sempang kumta kasawan hi ka jingkala lada ki pat ba kinam sotu kinam sempang kamontoy su bandang yakren ki ki bat ngan suong bet lada ki pat ba kim pat sotu lada ki pat ba kidang bitsa kama bit menswa kamut kan sapoi ka puar bakane ka jala ka jungi kan salong ka jala jong ka jingyap kamlong su ka jala jong ka jingim nomar ladang idang bit fi kan don development kan don kata ka jingkala kan ne sa kaju bat kanang ngele ban hiar tesin bakanang hiar fi kanang hiar nang hiar ha ka khadu kumut kan kut ngin jude ban bisa kumba bit menswa ngilade ban kelano kare ka jing persotu ka juga te season 4 ka kantu ya ka Green Test Foundation sebhaban lum da ka jinglang pat ba ban pensai ya ki pat ba khna ba ki pat ba kin yo attention nang tang ngin yami do pat ba ban dawa ya ka sarkar kam sngap ngimban se ban wanra da ka violence ngin ya pen bet kuma pen kinong Manipur kuma pen kinong Nepal kuma pen kinong Bangladesh ngin pen bet ya kini kiba don hakabor ngin khwet bet don pulit don he sarkar don e dala mangi pat bag yatli don kini ki bor pahara kini ki he sarkar kim long e yak maki pat ba ha preng ka jingale makiru kenya mangi ki pat baru ngi haban se ya ki weapons ki jungi kat bangi don ban yakhun ya ki rusno kumta nga kantu ya phi ba phim dai ban sat khan sange no ka jing sat khan pan khlan ya ka bam kadi bam kat ba phila ban bam pan khlan ya ka mer phat nang ta ngina khun persya ya ki rusno ya ki ruboman te tangkat ne khuble sibun khuble sejarnu ba phila pe ka live stream ngin sai siam biang hak be ki video